Kajing Bamdon ki nong perking ne ki nong pet ki beti kena aga nong po town urban shopping complex kabadai kmi ru lengba katnat roisor. Mentag bun ki benta jong ne gayo ki lakla long kum kajaka ban long ki kam bamman boper bat kum juru kajaka di drugs bat di kya kabala penchong iru bat ki nong let nong wan lengba kani kajing tei hanong po. Hadin kajing ujor ne ki babuan bat kajing nang lap ki nong shim kabu ki bejumlian ban penlong yang kani kajaka kum kajaka ban le ki kam auria. Na kalian kinong ngelam ke HYC Ribohi District Unit ilalit menjurip igi benta jong kene ke shopping complex. Kamtam ki jaka ke bashupo do kepada ke parking lot bat ke benta basu jrong do jong kene ke jingtai. Bala kelalong kum ki jaka bane tipu aj bat wat ki jaka bagi samla ki jule ki kam sniu. Hargani ke jing jurip jong ke HYC lalap ru babon ki benta jong kene ke jingtai. Kila kelalong ru kum ki jaka te anyut ibu penmi ya ke jing semai utung ke basyarkai. Habakran bagi nong thok kubor utoni Shelau General Secretary ke HYC. Ulito ba kaseng hadian ke jingyo jing ujor alur ke jinglong jingman agane ke shopping complex kepada denungpo kelalap ba ladap setang da ke ke bai sadmet banpet da ke jing jaklia batkum juru ke jingle ke kambamman. Ulito ru ba ke jing jurep kaseng kelalap ke jing shisha halor ke jing jaklia jong ke jaka bat ke jing penan kam ki brio haga bagi penan kam baklai kene kejaka ban le ki kam sniu. Kumta halor kene kejing lap jong keseng HYC kala let dru ban buat de kejing ujor ke office Deputy Commissioner ke District Ribohi ban ujor halor kene kejing lap jong keseng. Keseng kala kerpat ru iki bor ke kimi bagin bo iki bor pahara kum ki security guard beti kena. Badu ban penbit penbiang iki jingnan kam baro ban penkoj ya kene ke shopping complex na ke jingdap jong kam sniu ibalak ban kata ya ke syong suk syong san jong ke imlang salang aga thanuk po. Kijing sakihi dala de dala kijong kikmat halor kijing long klem akor kijing long isaimet ya kete jaka kabadan haga ground floor ba top floor ko jur hakikato kani gibenta kijong ki kamera kabadan hangtai apa nong po tau shopping complex. Menta kasiru nak yang jongi kum kaseng ngilayo he banwan inspection rangkat pi kum ki press per ki media ngilay la he ban saki dala kijong kikmat haga ba andang ngilapoi haga tuga jaka kelalong ka ba isaimet hadu kata-kata kelalong ka ba lapan ka penklem akor hadu kata hakba andang ngilapoi yang tu ngilap ya ki bilor kiat tangta ki jabok jaban ki belapan kela yang tu jaka kum ka dasben hakajing sisa ka tu shopping complex kadai ka jaka ya di tet la kadai ka jaka khaye Henry Pause katai ka jaka menta kala kum kawai na ka ketem yadi ya bam skobha kum kawai na ketem yele auria ban ngamla mantep kan kum bajing saki jungi ngilak ban ue ba ki breu kelapan kam ya katai jaka kum ka jaka ya syong yadi ya khalai ban ngamla mantep le yo le se ki breu lani ki samla jong kan ka dong ka thai lani ki khna ki penan kam ya katai jaka kum ka jaka yadi drug through mano bala mantep ya kata kumta nakaliang jungi kum kaseng ngidap ka jik sokhia ban yo ya katai jaka ka bandai jaka ka ba upai ba udun kam ban lek changing thet lane upai ba udun kam ha ban lek siulik tada andre undal apoi ba te jaka kala long ban jaka ka bam isngan kalau ka jaka ka ba isaimet ado kalakta laru ban wara ya ka jing ting ka smai khamtam hapo hagi porben met nomor ki babon he kimla ban penbiang lada yade bat ki boarding electric haman lagi jaka khamtam hagi jaka ba kendong kumjur ka jing penbiang ya ki nong apahara lani kita ki security guard kumta nakaliang jungi keseng menta kasngi walada ngimsyam layo ban ya kenduk badu DC jongka Ribohi dan reng layo ban kontak de isa DC ti loong bai don ka meeting syashulong anta ki kam jongu tengila bu ya jing thok kembau laptha bat nong nakaliang jongu ro la pular bun simkhia haga bidai bat ka jinglong jingman bat ka jing khoi jing suba bat ka jing singan haga te ka shopping complex hangte ha nongpo kumjur nakaliang ka sengila ai ya ka device la de ngila ai ka jingmut syaka Bo district kata kalau bakit install na CCTV kamera haman lagi kendong kensurat lane haman lagi jaka kiba amda isungan hadu kata plus nang taru ngila ong yaki ba kidai ban penbiang ru yaki bor yaki nong pahra nong apahra kum ki security guard bakin nang pen klain susu ka bangyo jingtip mata ki tang laingut ten rei kindang penbun susu bakin nang pen klain susu yaki ni security guard haman lagi kendong kensurat bat kubjuru ngila ajumur ru ba nakalang jung DC nakalang klido jung Bo district ba un betha ru ya ka police department bakin perlong ya ka jingkhanra na ka por hak te ke jaka namar ngitip syai ba ka te ke jaka bonsen ki bro
lane ki samla jongi na kane kadong kathai le se ki ba penon kam kate juga kum ka jaka ya khalai ka jaka ya dikiat ka jaka ya le auria ka jaka ya di kenja di drugs bat kum ta ter pat ngim syam nak kami tiru ba na kate ka jaka ki breu jongi kin yo ya kamai ka ji henry yo pen ban ya ki jingmi nak te long da ka ba sneu lane ki jingmi ka ba sneu nak kate ka jaka te kum ta ngi scam ling ba kane ka jingwan bu ba jing tho jingi wala ngim syam la yo lat ni ko yo dc hari ngi scam ba u dc lane u krido jonga da district jongi ba unsim kya kat kum ka mo berendam lane kat kum ba jing tho ka ba ngi labu menta ka ski haka office jong u dc ditangkup ta polisi bon